One pie biang ki jing ka round 16 jong ke Champion League ha ka second leg ha ka bo Kylian Mbappe ru ula ban yedon menta bat ke Real Madrid kat ba ke Manchester City dik katrang ban kombak persya ia ke Real Madrid Henry namar ba ke Real Madrid kali yo bantam lai kul ha ka first leg ka kamdon hi ka chance sya ke Real Madrid Henry wala kataru ngin sai pe ia kata Bat hoi prolog ia kena ke second league an sedang no la syai ke sini kan neutrik ha ka ba ka Sporting persya ke Bodø/Glimt ha ka por khatwe baje khatsan PM menit da ka ba ka Bodø/Glimt kadang tam Lailenot kul ha ka aggregate kat ba ka Arsenal persya ke Leverkusen ha ka por shi baje shiteng senya da ka ba kidang kut ha ka jingkai ha ka aggregate point kat ba ke PSG persya ke Chelsea ha ka ju hi ka por da ka ba ke PSG kadang tam san la argul ha ka aggregate bat ke Real Madrid ru ha ka ju ka por persya ke Man City da ka ba ke Real Madrid ka tam Lailenot kul ha ka aggregate point kat ba habangi pai pat na ka leng jong ke Barcelona persya ke Newcastle kini baro arleng kini kitim kidang ikut ha ka jingi khat ha ka first leg lang ba wei kul tekum ta la khmilti ba ka jingi kai kan salong ka jingi kai ka ba itna bat kat ki bala aban yile kai pha kita hikin yorong sya ka quarter final barhoi prolog ia kini ki jingi kai an sedang ha ka khat pratrik ha ka ba ka Barcelona persya ke Newcastle kidang yile kai biang por pha kata ka por khat wei khat san PM ban me kat ba ka Tottenham persya ke Atletico Madrid ha ka por shi beje steng senya ka Bayern persya ke Atlanta ha ka ju ka por ka Liverpool persya ke Galatasaray ha ka ju ka por da ka ba Galatasaray ka tam Feyenoord kul ha ka aggregate persya ke Liverpool ka Atletico San Lar persya ia ka Tottenham ka Bayern Rulway persya ke Atlanta ka Barcelona persya ke Newcastle Wei ha ka aggregate te prolog ha pedeng barok kini kitim ka iketim ka ba Pikerman bha bakan laban kombak ha ka second league sa komen ha comment box kat ba habangi pai pat nagi jeng kai lik kum ka La Liga ha ka La Liga ka Barcelona kampat ailat setia ya ke Real Madrid hadin bakal laban pelim da San la arkul ya ke Sevilla ha ka ba Rafinha ulala ban kruit da ka hat-trick lang ba artli penalti bat ka wei ke gol ka wei no jokan selo bat de Olmo bat menta ka Barcelona kadang tam 10 point ha ka mi king point jong ke La Liga bat nagi jing kai Premier League pat pelim ke Manchester United lang ba lai lewe kul persya ye ke Aston Villa kibali ban tep da Casemiro ukun ha pat Ushisko ha ka ba Bruno Fernandes ru ha ka nagi jing kai lai kai pha da ka ba pen bo artli ke assist bat da ka nahi ka jing job jong ke Manchester United kala nang bu jingkermen syu ya ka ban yo aja ka ha ka Champion League ha ka samoy ka ban sawan ha ka ba menta ka don ha ka top 3 ha ka Premier League ka ba ka Arsenal kadang bat ha ka kerdan ka banengkong ha ka mi ye king point bat la syak sel no ia ka jingil ka finalissima ha pedeng ka Argentina persya ia ka Spain namar bah ka arpun nyotri ku benai mas ka balabu por ha quarter Henry lapep no na kadau kotma bat Santiago Bernabeu ru la reject da ka Argentina na marka de ka ying jong ka Spain bat hakalai pu trik pat hakawai pat ka stadium la reject da ka Spain na mar ba ka Spain ka don ka jing kai persya ke Egypt hakalai peu tarin kasngo baki player jong ka Kim Yo ban Song Thai